khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka long shisha ka khubor kaba sngewsih ban tip ba kawei ka longkmie kaba wan na ka longïing kaba duk ka la hap ban kit ïa ka lyngkor kaba khia. Namar tang ban pyndap bam ïa lade bad ïa u khunlung ka hap ban leit shong ïing briew noh. Kane ka longkmie ka dei na ka shnong Wahiajer, West Jaintia Hills District, kaba la kynjoh sha ka 30 snem ka rta. Hynrei mynta ka shong ïing briew ha Ummulong da kaba ïalam lang ïa i khunlung iba dei ruh i khun shynrang ban pyndap bam ïa lade bad i khunlung. Kaba sngewsih bad i sangsot ka dei namar une u khunlung uba dang 2 snem shiteng u don ka jingkhia ba tang 5 kilo namar um biang ka bam. Namar kane ka longkmie kam don shuh ka kmie u kpa, hynrei u lok uba la kular ban sumar hok ïa ka tang shu tip ba ka la armet u la phet noh sha ka shnong ba u sah. Kane ka longkmie ka don ïa ka ïing sah ha Wahiajer, hynrei ka la shu ïeh ïing jah noh namar ka hap ban leit shong ïing briew bad ïa kane ka ïing la peit da ka meisan jong ka kaba la noh ka rta. Ha ka jingleit jurip ïa kane ka ïing sah ryngkat ka jingïalam lang ki para longkmie jong kane ka thaiñ, la lap ba ki khiew shet, ki tiar shet, ki pliang ja, ki khiew um la shu ïeh khongreng namar bym don shuh ba peit. Te naduh mynno phi ïoh ïa kane? 2019, bnai 11, 22 tarik. Mynno ong snem ïa kane? 2 snem 5 bnai. Te la don katno kilo mynta ïa kane? Tharai don 5 kilo mynta. Balei i sting mynta, balei? 5 kilo. Ba phim biang bam na kumno? Bym biang bam. Nga ka jingduk. Duk. Hooid. Te i kpa jong i khunlung pat? Ym shong re. Dei na e? Da, na ka shnong Kynrut. Kumno phi kynduh Kynrut shane Wahiajer? Wan bylla shane. Hooid. Te naduh ba kha i khunlung i la ïohi i khunlung? Em, naduh ba pun hi. Khlem wan. Hooid. Kumno phi kynduh por ba wan bylla? Hooid. Mynta phi dang ïaphone te kpa? Em. Isynei te la kumno ma? Phi shim dawai? Nga shim tang ba nga shim na ki, na shane. Ïa kumno doktor? Ki ong ba duna bam. Ong, don jingpang re tang ba duna jingbam. Donkam ïa ka jingbam. Kynthei shynrang ne khunlung? Shynrang. I mei im don shuh, u pa im don shuh. Tang ba ki kur ki jait te ki don. Tang ba ki la don, ngi la don na ka jong ka ïing ka sem te kim lah ruh ma ban peit tang ïa ngi. Te ta ka daw nga ban wan shane. Ban wan bylla, ban ïoh ja, ban ïoh i bam i khunlung. Te. Te don em ka por ba phi pynshah thngan ba? Em, ju ba, ju don re tang ba ju ai beit katba ïoh. Ha. Te por ba phi leit bylla mano ba peit? Em, ine trai ba nga trei hi. I peit lang hi. Te por ba phin wan hangne mano ba? Ah, don i mei heh ba peit lang. Don em mano mano kiba ïeng para shnong ne ki na kane ka thaiñ ba ai jingïarap ïa phi, mano ïa khunlung phi la ai khoh ma? Don tang ba ki ai, kim lah ruh ban ai haduh mynta te ki ai tang katto katne. Te mynta por ba phi pat ïoh ine i khunlung phi leh aïu phi? Nga shu trei bylla hi nga ruh tang ba shu trei ha shnong hi. Ngam hap sah re shano, nga sah hi ha ïing. Naduh ba nang kha i khia katno kilo? I khia 2 kilo 800. Hynrei mynta la 2 snem shiteng dang leh 5 kilo. Ha. Phi don jingkyrmen ba i khun jong phi in shah khia? Nga don. Namar ba nga ïoh i, ha ka por ba nga ïoh ban bam ïa ka, ba nga ïoh ban thied ïa ki jingbam bam, ba i dei ban bam, nga i kumba i biang hi, te da ym ïoh pat te long aïu kumne. Te phi sah lang ne? Nga sah lang ne. Nga shong shakri. I trai ne i bha? I bha. Sah lang. Hooid. Dei ba i bha kan. Ka bam ïa phi. Hooid. Te leh kumno phin dang leit shnong ne? Shnong sha leit shnong. Ngan sa leit. Leit tang. Ym ju shitom kine khun, ym ju shitom, dei tang duna bam ne kumno? Ym ju shitom ne, tang ban khie shit, ban ïoh ruh. Tang tang i shitom. Ym ju shitom, ym ju shitom ne. Da shitom ruh, shu pyndih dawai. Te la jem hi. Te phi pat la kumno snem ïa lade? Don 30. 30 duna sa shi bnai May 20 tarik, ngan dap 30. Don ngut phi shipara? Don marwei. Don marwei. Hooid. Hynmen ym don, para ym don. Te ha ïing mano ba peit pat ha ïing? Don i mei heh, ba peit ïa ka ïing. Hooid. Sa ju phi wan sah shane, kata i briew marjan. Ah, ju. Nga sngewtynnat hi. Ai, bam bha i khyllung te. I bam i khlaiñ ha ban bam. Jingbam. Mynmiet shu ïam? Em, ju ïam la. Na, tang ka por ba i thngan ïa ïong. Ïam. Na. Mynne ruh ym ïam re. Don ka por ba i bud ïa nga. Ïam. Da, ïa ruh pat nang re shong ruh. Da pynshong ma ngi te i shong. Te. Apa ruh la? Em, ba la re. Shu thiah beit. Thiah ruh lada thiah aku tu. La ban kylla. Hap kylla. Ban pynïarap lem. Pyrshang te la pyrshang hi ban kylla. Naduh mynno phi sdang bym lah ban ai bam? Mynno? Ba kha hi ne, naduh? Em. Naduh ba ïa tam snem hi. Phi ai da ka dud? Ai da ka dud tang ba ym ïoh re. Te shong. Biskit. Ai na na biskit. Ka ja. Ka ja. Ka ja tliat ne ja? Ah, ja tliat. Te mano ba ai kine ki ja kine ki phi? Em, ba shu ai lem ki briew, em, ba sngew lem ki briew. Te shu ai noh. To kitbok ba ini kham da phi kan. Ha, kan. Ki paralok parajor kiba ïohi ïa kane ka khubor. Ki da sngewthuh.